Na kabenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrai ha ki cika rap jhur rap so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrap, na Stan Leroy Construction kabadan hasenda jong kamadan Phams im nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henreu nyo. Kalong ke basngok tenat shibun ban yu iya ke jingshim khia jonggi kan hun seng bhalang om tang ban pej bat pen bahaya ke imlang salang henry ke jingshim khia jongki ban kentiu ya ki kami lekai kalong ke basngok tenat ban tip bat ban sakhi hagane ke sengi ke bamenta ke seng KSU umling unit kalapli perdaya ke football tournament ke balap penlong hamadani lekai jong ke senong umling ya kene ke tournament la ai kerteng kum ke match perang inter-house football tournament aracar arpau ha ke ba la penmang bat penlut pensep dau ba riben sayo bat uba jo khonglam lawan ban pli perda ya kene ke tournament dau samla Vincent Macri ubadeu assistant finance secretary ke seng na North Khasi Hills district kum ukongsan bat usamla Johnny Nongrum ubadeu sports secretary ke North Khasi Hills district kum usungbut kongsan ha ka jingi don lang jong usamla Overson Lengdo ubadeu president jong ke umling unit usamla Novel Star Lengdo ubadeu vice president ke Arpomer Circle usamla Tanbor Mayong ubadeu sports secretary ke umling unit usamla Pendap Lang Walang ubadeu presiden jong ke seng samla shnong umling uba Comenson Walang ubadeu rang ba shnong jong ke shnong umling bat kiwe ki dikhot jong ke seng KSU rengkat ru bat ki ba jong ke shnong ladang idon ha kano ke benta henry kadai kamon hangi kum ki players dan kum ki samla ki ba don ka jingkit kli na benta ka yin ka sem ka shnong ka thau bat kum ju ka jai beriu bro kawai ka jingduk ka jingkerdu kamla ban khang yangi ladang mangi ni don na ladehi ban long kita ki player ki ban pau kumalong menne ka jingle kai football hari India hi had menta ka ni ka generation nila pau bat nila sedang kiu bat kumju hapo ka state ke jongi nari boy kila bon ki players ki blami aki wei ki benta bat kumju nari khasi jantia ki don ki kena khasi hapo ki ISL ki baisim benta ngamla kenda kan mau ik yo wei player kumen ai men semi pi prasamla u Amarjit Singh Kiam udai khuna na Manipur u balek kai ya ka under 17 haka World Cup FIFA World Cup udai khuna u baduk u khpau batrai penthor ka kami ka badijur haruk surok hayo hapo impal patiyo kendang kiyo barit hre mau u dai wai ni player u bapau u Lionel Messi wong akan mau kentin ka ba u wong ni hap ban iek ya ka ka ba mangi ni kwa ngin long ki ba discipline ngin long ki ba don ka discipline ka jing bat ka jing len lade hangta ngin kiu bat ngin yo ka jing pos ne jongi prasamla tongin lang kiu hakiliang baro hakiliang ban kentu ya ka imlang salang hakiliang ban kentu ya ka yo ka kot hakiliang ban kentu ya ka yin ka sam bat kumju ki samla nari boy kin long ki bapau ban kentiu ya ke jingla kai baper lang ne sakhmat Islam KSU soal besar ke football ke di ke teamwork bekiom mereka menya rap iwe tak ke pas ya ke ball ban tap ya ke goal and ban ya ke jok tak kumju wajib jengiru ile ballo kumtai nyerap iwe pada uskoro mana ndo bojok umuroi ndai ka job ni kecil ya anda kema ya disiplin so kemar kena ke game man ka jilaka ka ben laga rules ya buron lang iwe ndo ban yo ban saw menoro ka sport kam dai su kata ka kam maklain met bang itip madu ndain thai mo henry ka sport kala dai ka wei kalat kamai jakpo nila bano namar balai ba nagaleng kaseng kabuk nang hakum kanika kabenta angni hapo kasnong umling jungi namar kat nagmi kisi kipor nginang yu i baki nak samla jungi kidang ringsdot kata kalong ba ka kasap kapong baki don hakachaka bakin mi ben pen i ka kasap ka ba kidon
kekut nak aki pebun bentah. Dari nomor kata-kata ba ngamla kem da ai kublai ya ka TSU umling unit langba kini ki AKA ki jingle isne jong i jong gaseng kala ban yalam subun ka jing mentoy jong ka snong ngathau ka jing mentoy dong ki samla ki samboy jong i pok snong ngathai jong i hoi na so banau hane ka por ba ka chat beru jingi ka de ka chat beru ko bakhi baksa om bang isyong tang hanging si jaka hendringi tiplot hagi baro ki benta wala dari ka sport ani bali ka nung benta na benta ka jing pha jong ka chat beru jong tanggawi ngidon kam kini teli kalong kabor bat hakaji le bat hakathong dan gibajok bat kidon gibaram hendai ngimdai bandon kaji snow rem ngiri menbo susu kathong jungi ya ka bansawan menta kasi ka match perang enter house football tournament R1000 R4 kepala peniat deka Khasi Student Union juga umling unit lapli menta kasi